Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Kaseng Hanyo Trap Integrated Territorial Organization hapo kajingalam jo ba donbok dakar kum president menta kasing ka arpulai trek ujilio arajar arpulai klalet ban pensange ya kajing thung kambian hapo katanat program implementation and evaluation third secretariat nokrek building luwala shumia kaseng kala pha dak shithi shakate katanan ha ka ba kalaong ba ka jilla menta kadang don ha kajing tanju halor kajing thung kam sarkar ka roster system bat kum ta ter badia kajing lat thili ki kam anla ban thap tat hadu dalayo ya ko hukum kaseng kala ongru bakalayo ya jingtep bakaladon ka kam balat thli ha kate katanan bat anla ban pendap ya ka da ka ba ai ki ba dei hok ban yo lingba ki jingpen bana pat ba ki interview bat klem dale shiliang hanrai kaseng kala yo jingtep bakaladon ka jingle buitu ha ka ba Myntri katanat PHE Soil and Water Conservation Umarkuis and Marak ulapha da kashithi shakate katanat ban penthap kam e ya Kawei ka Briew ka badai ne ki jat ban Briew garo ka bratip kerteng ka Jenny G moment klam daya lingba ki kendon thap kam ha ka balaong maka Jenny ka dei ka bawan na ka longyeng ka baduna ha ka yo ka kon ha ka jinga kran ba president ka seng uba don bok dakar hadien bala IT ka shithi show assistant director uba NR Kashandi ulaong ba ka seng kala pha ban pensange e ka jing thong kam namar kadang don ka jinga tai halor ka reservation policy bat e ka jing thong kam kala long bian namar la thung ya ka Wei ka Briew klam da pen mi e ka no ka advertisement Nakalyang kaseng kala krenshay bakim shimdan AA ban Pyrshah ya kinong thap kam hanray lada jin bakin led da kalinti ka baday ringkat baki kendon an amdan jingwet hanray lada kimut ban le sop tang namar baki dan jing itu bat namar ba ka Briew kabalayo ya kate ka kam kaday na kalong yeng ka baduna ha kayo ka kon kamut bahab ban ay ka kam shakita Jing siya ngi day ban yikundo director jang ka program implementation and evaluation kalau gue nemu hadian bengiyok Kawei kesti ke halor kesti ke belapa tu minister juga PHE Soil and Water Conservation Marcus and Marak hang ni kesti ke bakat praterik mi arajar harpulai belata su director juga program implementation and evaluation touch kita nokrek building local lachmer uang gumne ba Enclosed, please find her with the application along with necessary testimonial certificate in respect of Srimati Jenny G. Moment, daughter of late PG Moment, who is applying for the post of the peon in your office against existing vacancy she hails from a poor family background and the sole breadwinner of the family, who is a petitioner mother expired during the 2021. As such, there is no support to her kanegishti ketika pala Phah tu minister jangka PHE bat jangka soil juk Marcus and Marak tena kalian gujungi Hito da kanega memorandum kashti show director jangka program implementation and evaluation Ram Kumar hang ni ngila highlight bangila ong ba kat ya bamtali ka kep ngidang yatai bahaya kalot kadang ton ka debate kalot ka roster tanem ka ta ka roster reservation dan ka roster polisi hane ka ta reservation polisi apa ko jala ko jungi te habangi pej pat ya kata ka jing betha ko jung kamba long bian claim the khot kata ka advertisement ka exam dan net proses ki prepare tengi nakaliang ko jungi ngim don problem ngim don ai itu inong apply ta ka kam henry de jin ba elect ta kalenti ka badai kamut kata ka de kalenti ta ka bayat deki rule and procedure tingim dan jingwet henry la deki mut banle sop tang nambar baki dan jing itu pat hangni ru ban suong ba iwan na kalong yeng ko baduk hapo jela me khla jungi ndei tang mai henry deki hazar mut ki long yeng ki bawan na kalong yeng baduk lada ai ni ko mut ye ki weru de banai tena kalyang ko jungi hangni ngila tho ba jagane hi ko post de ban khot advertisement pat de ban ya itu deki exam gini pai kat kum ka lenti jong ka lum kumta ni na kaseng yang hang ni ngila tho shai ba kumbang ila de aisin jing sneng teng yep sama na kane sokar jala bangin yak sing ka sheri nginum sin rain ru banyat me sesien lada phipni ngi de kilenti ke ba shar kai de kilenti ki bamdei pause ka hituru kan sapni ilang ipi de kilenti ka ba shar kai ta ka bayat ta ka bor jong ka ai lane dang bangin yalam ye phi ngin tan ye phi sieng bisha jong ka jala mekhla lane kata ka high court of mekhla tetang ita hi bat je kandi kashti la soi
bat kat kum kani ke jingle ke balong bean sikat daya namar ba umla ban thungkam bat mi kwa ru ban pan jingai jing shai na sarkar ba balai gale kumni bat hatu uni minister ban bor mo ban pen I ya ta ka bor ke jong ta ka balai kumni tetang ita hi kumba ka Hito ke yang namar kali ngin jai don rengkat bat ke Briew nyok trap bat nga kenturu ya ke sarkar bat Hima hamjur ba wat num yelek kam kai namar ba ka Hito ka don keleng kala ru don hapok ke office kini ketai namar ki Briew ke support kini ketai ni don bi ke jing tip da phiele butu lane phiele ta kanu kam tai flexible chejar am ka kum ki I ong hang ne claim mention ye ka permanent claim mention ye contractual henry whatever bi henry ka NPP hi lane chief minister lo ong ba karup kom thung jam menta kan de ka bok khoj ka bospa henry balai gadang mi nang ne kom ban chu benrap le dei kan da kata ka NPYF le ne kata ka seng kita ki National People's Party kita ki kunhon samla ki ong we will fight against corruption ngin Pyrshah pamenta kinut le ban kren yung new minister jong ki le ne yo tau MLA candidate le ne utau ba la yo konteng na ta NPP hato kinut le ban kren Pyrshah ai halor kini ki kam la da ka dei ka 89 days ru jing shisha la dei ban khot pe ka advertisement namar ba menta kat kum ka tu ka rustar ru kala dep kren da ba shai te balai dang yele sop kani kam dei ka ike dei ka dei tang ban chu kwa ban pen hun ye ki kat to kan tengi na kalian jungi ye ka kam ka ba ye dei hi ka corruption la ne ka bam sap ngi ni kon be namar ba ai bu tei bu dei hok ban yo dei ban yo tak kum ko je kan ko jong pribot assistant director ong kom bakat ni ki puasa bagi Phah Thung kum ni ka dei tang ni Kawei he ni ye kata ka pos ngim ye kren than namar ba kiwei ba hang ni ngila kren dak ba shai ta ngi dawa bakin pemi de ka advertise kamat dei Kawei na ar kat kum ka police reservation policy le kala kren shai lada kadang ka dei 9 or less ye kito nai reserve ka bomot ye khasi jentia te ye kita ki pos ni kli hi ki ba dei ngi kren be ye kan specific tek ba balai kala ja kum ne bat ngi kwa ruban shai ba ki dei ruban I advertise but ya kan ni kim dei ban thung lada ki thung to kumot kin se kan do jinge bat ngi da ling ba ki bot thung ai